Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yai kublai pi baro ki bapet ye kene program ko jongi na ka Saint Teresa Shrine Cathedral Church Parish Jawai YouTube channel. Nga awa dios bai pasa uba penya ye kene program ha kene por. Nga priang sngau bahaya pi baro ki badan hang ni ya I Father Hilarious Lamre I Parish Priest jong ke Jawai Parish jongi. I Father Lawrence Rakusnam Paswet I Assistant Parish Priest jong ke Jawai Parish jongi. Ya pi ki nong shim banta baro Pat ya pi ke bapet ya kani ke program jongi lengba jong kani ke channel rukum jo. How ni usnem an penyait ya kani ke program ha rukum ke bakhamper habaya nujor bat ke program ke bangiladep how usnem arja arpawai. Ha kani ke program jong ni usnem arja arpawar ngin yo I ya kinong simbenta na ki balang snong bat ki CMC baper bat ngin yo iru ya ki khna ki samla Bat ki long kami long kapa ha ka bakin pen I hangi ya ka sap ruai ka sap tem ka sap shat bat ka sap ile kai drama ka jongki. Amtang kata handrai ngin yo iru ya ka jingkren ai kublai Christmas yangi baro na I Father Hilarious Lamre bat ka bakham sngot nat shosho ngakwa ban ya tho hapi hangni bangin sayo ru ya ka Christmas message ka ban sa ai hangi baro da I Assistant Parish Priest jong ke Jawai Parish jongi itai dai I Father Lawrence Rakusnam Paswet hakabai in nginyo ban pusan ban ngam jeliu hakani ka ayom Christmas. Ti haswa bangin poi sya ki benta ki basya khaman haga kerteng jong kani ka channel ngakwa ban pau ya ka jing sngongo ka bakraw ya oblay try kontrat ubala sumarengi haduk kani ka khalepmat ka bangiyo ban ya kenduk kumni ban nyelek kamen hakani ka ayom Christmas bat kumjo ru ngapen pau ke jing sengongu ya baro ke bi ke banok senyang na ke benta ban pelong ya kani ka program ke bejob ti ha kani ke por kin pet par pen pau hapi ya baro kini ke banok senyang sya kani ke program ke jongi bat ngin duwai hau try ba unang yai the ya ke jing kerku ki jongu halo jongki baro
Ngatharai pilih ilut yaki keteng breu, pada yaki seng bepe ke balai rap, na ke bentaban perlong yakani ke program ke bejau. Tehang ni mentah ngakwa ban khot yapi baro, mengin ai ke jing thap kti ke behe, na ke bentah jongki baro. Tehakani ke por, sisendan ngin yo yaka item ke banengkong, bat ngakot ya I, na kani manroy sayo, by in ai yaka piano instrumental ke jong I, hakani ke por, bat yakani ke jing tem ke jong I, lasim na ke jing ruai na ke kot nanti peneng, ke por ke khu mentah, na ke number ke ba arpu kundai. Ke item ke besngot tenat, bat ke besyok mensim haduk kata. Kublai shibon na kani manroy sayo, na ke benta ke tu ke jingtem ke jongpi. Teha kani ke por, ngin yo ya ke item ke bebot, bat ngakot sya kani ke stage, ya I Agustin Pawa, na ke balang shnong mi mentedu, rengkat bat ki parlok jong I, ban ai hangi, ya ke item ke jongki. Ya luti ya kirus tanari mingi uklur ya luti ya kirus tanari mingi oh hiron oh was nyau pla ya Jesu Christ daka happy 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 Christmas. Happy, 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 happy Christmas. Hajnung Bethlehem, Rustadi Jesu Kirachem. Hajnung Bethlehem, Rustadi Jesu Kirachem. Hashing oin, ha itrep kule, ya Jesu Christ, umane. Happy, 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 happy Christmas. Happy, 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 happy Christmas.
happy, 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 happy Christmas. Happy, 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 happy Christmas. Alay chát yak men nay lang, yu nong pen im yong i da wan. Ku play kitty pen ki kik chat, ya ong lang happy Christmas. Happy, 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 happy Christmas. Happy, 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 happy Christmas. Kecing ruai ai kublai Christmas ke basngo shit bat ke basngo tunat hadu kata-kata bat kalalong ke ba internet ru ban pet namar kia don lang bat kinong shat hakani kecing ruai kublai sibon Agustin Pawa bat ki parlok jongpi hakani ke por shisendan yin yo ya kecing shat nagi samla lot jong ke yaung siang kimusnyang CMC.
Kajing syat kabi isyong kun bat kabas ngau kia mensim hadu kata haba pet ya kajing syat ka jongki ha ka mensim jonga ngaladem ila ki kho siu panduai rengkat bat ki kublai shi bon ya phi na ka benta ka tu kajing syat ka jong phi menta hang ni shi sendan nga khot ya ki long kami jong ka yaung siang khim siang CMC bakin wan ha ka ni ka stage ban ai ka jing ruai ka jongki ya kan ni kajing ruai ka jongki la shim na ka kwat nanti beneng meet kerku meet kenja na ka number ka ba ar phawai Katnu kajing singal tiang ka sorah basngap ya kajing ruai jong kilong kemi jongi kasap ruai kabangim syempoi berkat menyok sengau kublai shibon ya kilong kemi jong ka yaung siang kim siang CMC na ka benta ka to kajing ruai ka jong pi hakan ni ka por in yo ya kajing kren bat nga khot sengau bahaya ifada hilarious lamre man wan sya ka ni ka stage man ai ya kajing kren ka jong i kublai ya samla dios pasa
เป็นยายกิจโปรแกรมเสร็จนั้นสงวยอีใบคัดยังไงเป็นไอ้นี่จริงไอ้คุบเลยคริสต์มาสปีกิปายประเดี๋ยวนี้para bangai bamdan perlu beye ke ban se ing lamba kan ka channel ke jongi na kong ngi ai ngu yo blai pamatau sedang biasa sen ni yo ke Christmas ke bangen srakhe ta ka jengmen pa chabar ski yo chanti sinking yo so ki jerwai li ing klor ba ke pengkre na ka benta ka jengwan Christmas ke bahangin srakhe ada kato kan puar tak kemen ke bakrau rangkat bat pada Lawrence Husnam Paswat betul rangkat bat ni aku akan ai kublai Christmas ya nangkong ikiruniam betul hang ne po parisongi ikiruniam kentai basin rang ya kita try balang ke sal CMC ya kita try balang ke nong kendong jangi pada baro ki pai runget badan hak paris jual klam naklet ya ki perlu baro ke papet ikan nega jing le buram Christmas jangi ke jing kublai Christmas ke bangan ai pi perlu pet yang ingat ai ru ke jing kublai Christmas ke bakman ke Christmas ke basuk bar ke dap de ke jikar khu jong blai pra Jesu ban long brio chakan ik pertai pasus pa yangi tena makata ke Christmas basuk ya pi paro badon hakane ka por ke sap yang ya ki para bangai ba i kalba kane ka video cho ka YouTube bangi penyat kisu no pem jige kurku ka do ip hadin ka jingle pop jong adam bat ka im ka parthe ka rukom bakan zaman sem klasa ha ka jing dom te bleu pa bastat pa ro jong kon Jesus Christ pasus pa ka ta ka jingwan Jesus ka parthe balong ka jing shai jong ka parthe pulih ka gospel Yohanes nang belangkong san kong sukan yerde kajing shai watan shai par kajing dom kanamla ban ka yaka susu ha gospel jong u Yohanes nang khat ar sa pan riu susu ongalo ka jing shai par ka bor jing dom kanamla yaka hakito baro ke bangai jinga tanama kata hane ngam ai jikren ke banga chuka ban ong baka jingwan Jesu cerpete kada jingwan kum nong cha kum da ajing shai kan jam sem yangi patlam pebru jing ajing shai baka jado terima katangi du wa ke bok kerwiang baka de jer ke Christmas jangi paro bin srake inyo ka jing shai baka jam sem pan job ya ke jing sneo balong ke jing dom ka pop ke gatai ba nyai im ke jing im balong ke kon jong ke jing shai terima kata Christmas pasuk Christmas bakman ya pergi para bangai ya pergi para lobat barro gitu pada iangi lamba kada ke ka video ke bangai ia pihak kada ke por lam daklet channel hadian katto kan por isayo jauh senam batmai senam arajar arpulai jadi dan bok sedang senam batmai dari jarak ke Christmas tan makata pan pekut la ong pi na pa makata para bangai para lok beje barro senam temai bakman badap te kacik ku Jesu balong brio cer pertai balong kacing sai tu senam arajar arpolang ajing sai ya kacing bot perkat ajing sai ki kam kejam jengi ajing sam haki eke baro bangi le tanama kata aku blai pi senam temai bakman senam temai besuk pas senam temai badap te kacik ku blai betrong ku blai cibon ku blai ku ka da pi Kublai shibun father naga benta ka to ka cingkran ka jong phi ba sa sisen nga karpat biang e phi ki ba pet ye ka ni ka video ba pin sngo bha ban ai ka jing kublai Christmas ya i father parish priest jongi hagi comments ki jong phi kublai shibun mentapat ngin yo ya ka jing shat na ka muslang kat dong mis ngis la ro CMC ban nga khos sngo bha ya ki ni ki nong shat ba pin ban ai ka jing shat ka jong phi
Jing jing termen mi ai mi hikaya nga banduan mi long mi shooting jonga mi kershan mi ai boryanga habana pangachatrai mi wan banten kot yanga tumat kenyanga kutrai wat theo khi chính đu na trong na trai ba ba bát mi nga yen scam shu mi ai lo chong kik chak nan yen nong shua rum la ban pen jot yang nga ko trai aba mi rum lang bat nga shilung te jing e bisa haba nga pang nga cha trai mi wan ban pen ko yang nga tumakin yang nga ko trai wat theo khi jing du na trong nga làm nanti ko try ya jing em jong nga nan ya ro ya me kat bang laban ruai nan kan tiêu ka sur kan ting jong me ngan la nan ai nam ya me utrai jong nga ha jing long ka do usin ya me ngat le re wat ko try ki jing du na jong nga adu mentanga duai nga ai kilut ha me chim yang aku try ngan kentil nam yang me Ching kermen me ai me hikaya nga banduan me long reshoting jonga me kershan me ai boyanga habang pangajatrai me wan banten kot yanga tumakin yanga kutrai wat theo khi jing du na trong na rai ba ba bát mi na yen skan hame na shem gut rai jing hik ba jing keren men ta gut rai na ya ro ya kerten jong me nan kan tiêu ka sur kan ting trong le ngat la na ai nam ya me utrai jong nga na du menta nga twai nga ai ti lut ha me shim yang nga ko trai nan kan tiêu nam ya me lam ya nga tin menti yang nga ko trai Hikayangan panduan Lamyangan Tinang tiang aku try Hikayangan panduan Ngasngau kemen sim banyoi bahaka parish kejongi ngidon ki sibun kisap kitalen kibala ai hangi da ublay try konrat kublay sibun ya kemus lengkat domis ngisel ro CMC naga benta kato kajing shat kaba internet kejongpi mentang yo ya ka item kaba compare na ki weipat pakata ka de drama lengkot naga balang shnong mi mentu na khos ngau bhai ya ki nong sim benta
pin sngau pha ban wan chakmat an pen I hangi baro ya kani ka drama langkot ka jong phi Kani to ka khana chphang kawi kalong yung ha kani ka yung em ka bei upa wa ki khon lingon u khon wanang kong pertuj u udon bong kwa ar pertuj ko ka chimki wale pertuj u em bha kini kilingot ki khon em ki jajar ki jinglong u khon wanang kong manu wa em salon wa tibru tiblai ka khon wa ar kat wa da ka kanthai man ko ko be riam u khon wa lewan wa im heles nya bha ben wa kilong kata usdang ni ya kasin wanang kong ha kani kasin wanang kong kat wa dang chong hang ding ka be wo pa wan sa ka chimki ka khon wa ar yong ki Opa, payu pi subhai ni sula, weni cuti, orang hari ni harus sandarik teh Christmas di gini basa. Kat nugi. Tapa ya, ri sasangki. Di gini wen. kat wadang iklam kini kilingon wan sau khon male u em bha Obey, bisa ngalam kamu bila kau? Kanu, Kalau em asa, Yo krum bisa. nak kalau. marsin mi u em bha wan sa udon bang upayu wa he yong ki Lệ bề pa idan sa bu em ba. Nung lao. làm kamu. Cái chim kim tôi dùng apa? Oh, Ở dùng một tay ở lại sang dùng bên này nó. senyap kecam ka, wadah mit teh, sui ka. Và mình tay mò bề pa yang chong. kasin menang kong depoi chawkun katu upoi cha kasin kwa ar ha kani kasin daw yo iwa udon bang kam upayu wa he perchangu ukhut ya kidia yong o yu lai lang ki o cha kana bina Christmas Em ba chim kê. Ôi em ba chim kê. Hoi sampun. Em ba. Tôi đang em thao lại thế. Họ lắm. Cái đồ em thao lại thì giờ lại xe nhau bên này. Scan. Em thao lại ở bên là có. Lah nggak tahu haga harus sandarik le itu iko se, beda mit teh kecam go. Thế trong đi nhau tuổi ông thì không? kat wadang iklam kini kilingon wan sau pa yong ki Lệ bị ta ngào áo rìa. Em bảo ông thì tí là xe nhau bên này. Bên Tệ, ý lệ bị lại nhỉ. Wah, senyap kecam ka teh, sui ka lai. Mit. nah nggak lihat tuh santri. Jui aja kerja. Phải còn cái này cái nó bina man hầm cam cái chừng bên khರೆ để bên ta cái chừng buồn. Một con bố chú chừng bên thái. Chỉ bên ta lại man cam cái chừng bên tham mê cái chừng im nhong ý cái bro.แต่มันต้อยคนเครกาด้วยเรียนไปอ่ะเว้นจอยงายโยมเดียวไงพี่น่าอายแต่ผมเอ็มก็จำซะแค่ในไล่ไปกันเลยย้อนดอกสังกุไปสมัยในหัวไหล Opak than teh, teh baik. kasin wa ar depoi chawkun kata upoi cha kasin wale ha kani kasin wale wan daw yo iwa daw em kachinjia wasnyaw si ya ukhon wale yang ki u em bha Hey, ngàiอยู่ด้วยนี่คนนี้แพทย์ทางนี้เพราะไปช่วยเอ็มพาเลยมันช่วยเอ็มยุ่งให้ไล่เก๋ไปวิกิโลไปเชกาชิมกี้และเทศมาเทศสุรา
Wetele de usat baik. Mem hiwat uman gi kamu sampun gi. Ustad berkat. Tip yete yo itu. Tes step pau don bang ni ke chimki le da poi sula bang ketu bisa bisa kacak he kon. Be pai yo pi parom. Mem hi. Wah. Di kan pai ite wan. Oh, sampun bisa. Dan bang, boleh mereka nak tu? Empat apa? Leu. Accident. Ha? Kamu inte? Senyap phone ngilok ngah. Dah em di hospital kata. Dia ni cuma bisa adik. Dia belah hospital kata. Ketu bisa film MD ko sangajak he ko da ka chimki. Dia cinta dengan MD yêu lại đi. Em ba, với lại con thì trời mày gặp đi. Pa, bay. Ma bangawat man kena otam senin yusnin pienga. Mana dah mulai ke bulok te lacun bina nang yo i jengkerku. Be pa sampun ma yang ale. Wala tam snen yo ipi. Be ba perlu do ka bisa pi. Do nei daw. Ba be riem don hiyo. Saya dia kini teman lo kamu kejing tinjo iki bro. Đó con, tôi đã sang thua thằng Phi, lebih. Nado kani kasngi kini ki arngon u empha wa kachimki da kala wa mutki da im gide jing im wa bha. Kabe upa wa upi wa he yongki dap gide jing kimen wa kini arngot da snya thuki wa kamnu open kreki ya ka Christmas. Kadrama yang i dopoi ka chabukon. Kajinsnen me yo ina kani drama MKR tele. Benengkong hawa penkre iya ke Christmas ha penkre i dak donot wa kemensim yang i dak walai i chakanobna kawaman kendemet kawa arwan hawa penkre iya ke Christmas wam to da kiriam kiban wa dak jing im snyau bha yang i nei daw wa ukhonbo jisu wam wanu ha kirong yang keperthai henrei wan u ha po kedonot yang kitu kiwa da penkre sekhet ya ke jingwan yang u kublai chibon. Ke drama lengkot ke ba ajing seneng shisha yangi hakum kani ke ayam. Ngakot ipi barok panya pusan bat berkat ha halor kani ke drama lengkot ke bangi le yoi mentan. Nga ai kublai kerpang ke balang senong mi mentedu na ke benta ke to ke drama lengkot ke jong pi kublai shibon ha kani ke por ngakot sengop ha ya ke samla na ke yam siang kimus nyang CMC ban wan she kani ke stage ban ai hangi ya ke jingruai ke jongki. Ya kani ke jingruai la shim na ka kotlan ti beneng po shi teng mit na ka number ka ba arpheu Baun kang du kajing di
Mane you long feeling can hoy Torway you nong siêu spa can hoy Torway you nong siêu spa cùng cả chính bé tu ai chính nghe ya nghi cả làm ya nghi xa sinh ôi u khôn lông cùng ba hendai la la muk lor pernai ya kiriu stat nari mingi bajngai ya la kariu duk bapo la ulong us im kis im baro Priu tu dem kru Mane you long feeling can hoy Torway you nong siêu spa can hoy Torway you nong siêu spa Yaki kendri Maro lapta lut ko Lalait pertei Bat kabneng karenghang Ya umrau po Jisu khot para Jing it kate Kibalak nilenti Jings nhau ngô Jongi ay ban la ong yu kun long Batya hapo shing on Priu tu
Bapa. Kejing ruai kebangi barok ni singau tunat ban sengap. Bad kalong ru kebakam singau tunat shosho ha kebaki samla na ke yaum siang kimus nyang CMC kila ruai bahaya ka. Kublai shibon ya pi ki samla ke bal ruai ya ke ni kejing ruai. Mentapat ha ke ni kepor in poi ha kebenta ke bekongsan kepor mengin yo ya kimat man pusan bah ha ke ni ke ayom Christmas. Na khot singau bah shani syakani ke stage ya i Father Lawrence Rakus nam paswet bain ai hangi ya ke jingkran ke jong i ha ke ni ke por. Belisibon ya inong penyai jong ke ni ke program jongi ha ke ni ke por iban ai la dia nga ban ai ke ni ke kubor Christmas na ke benta jong pi ki pai jong bleng but ya barok gitu ki ba pe ba khimi ya ke ni ke por ya ke ni ke channel Kaman sim jong ke Christmas kare ke jingkemen. Kai ke nong rem jong ke jingkemen. Naga benta jong i Kristan. Ke nong rem jong ke jingkemen. Kare ke jing i ke bau bulai. Ula pen i naga benta jong i ki nong pom. Yohanes nong tho gospel upen bena. Bau Jisu la wan je ke ni ke perthai om ban pen rem ya ka Henry ban pen im ya ka. Hakaway pat kakantin. Ya ka jing i jong ublay lapan pau leng ba ka jing ma. Hagan ka Christmas jong news nem arhajar arpawar. Tungin ne puson. Halor jong ki sautli ki buram jong ublay. Ki bolo pen i yangi. Haga jing im jongi ka baman lagasngi. Ka banengkong ka buram jong ka jing i ublay. Ujisu lapen i bon sin baga jing i ber ka jing ma kidai ki arliang jong ke pisanar habadon ke jing i don ke jing ma habam don ke jing ma kanam don ke jing i Henry tang ke jing Juan ka jing ma basisha kapen koj ya ka jing ya dai bala perah walada nakaliang jong kinong penjat pen perah kim shem la pediang ya ka jing ma Henry ke pen koj bat ke pen khuwa jengi ka jing bom don jing mam ka dai ka bi ka ba pen jot ya ke imlang saklang jongi om don ubah kwa aban imsuk ban la ban yaisha ya ka bi hapo ka met jongu Henry un persyang ban pre ya ka bon ki breu kim shem snau thu baga jing bom map ya ki wei ka pen mong khambun ya la de ban ya ki wei tungi ne pen i ya ka jing isnei bat jing ma bi ki wei ha ka ni ka Christmas bat baro sisnem ka baar ka buram jong ka jing isnei bat ka jing ma ngi bon sin ngi ken thup ya ka jing isnei jong ublei ha ka jing sha shitom ka jing yam bat ka jing mi pat jong Jisu kani ka dei ka jing shisha Henry om ka jing shisha ka bupura ka jing isnei ka sedang haba ukhun jong ublay uwan long breu ka Christmas ka dei ka singi buram benengkong jong ka jing i bat jing mab jong ublay ka bayalam yangi syaki wei pat ki singi buram baro ngi kwa ban yashim benta ha ka jing kemen Christmas Henry kata ka jing kemen kane tang shipor namar ba lapen syong nong rim ya ka haki jong kane ka perthai ka jing jeliu jong ka jing kemen Christmas kawan haba kumukpa ngi pen i ya ka jing isnei bat ya ka jing ma tang kini ki bawan ra ya ka jing suk bat ka jing kemen ka basisha ka Christmas kawan ra syangi om dei tangi ka jing i jong ukpa Henry ka jing ma jong uro Jisu lawan ban yap khaduk khatwai naga benta ka jing map ya ki pop jongi ka Christmas ka de ka por ka bakarpang ban map ki wei
bat ban yesuk bat ki wei ki jain thamai ke bangidan kamban phong ki dei ka jing spun ka men sim yarap bat ka jing bha men sim kini baro ki penlong ye ka men sim jong ka jing map habangim map ngi im ha ka ei ka baladem bat ngi penmong yaladi lengba ka jing map tungin yo mat ye ka jing jeliu jong ka jing kemen Christmas ai bakani ka jing kemen kan senran yengi habaro hisnam ka balai ka buram jong ka jing im naga benta ki wei kei ka men sim bat ka jing mut jong ka Christmas ka jing kemen jong ka jing le buram ka ba shong ha ki lights ki giant mai ki jing ai snow bha ka bam ba bha ki jing tem ki jing put ki jing ruai ki jing siao bat kum ta ter ter ka kut no hadu usnam thamai lamdang ye snow thu bha bat practice ye ka men sim jong ka Christmas hoi ublei ulai kata-kata ye ka perthai baulai tino ye lau khun ba marwei om dei ban penrem ya ka Henry ban long unong pen im jong ka ya ka jing i jong ublei la pen pau ha ukhun jong u jisu dei ka dak ba pau jong jing i isnei jong ukpa naga benta jong i baro bat barabor bat hagi chaka baro ngi khot yo jisu boulong ubreu naga benta kiwei baro ka jing im jong u kalong ka jing i bat ka jing shakri wad halor jong ka ding pna uperkhat om yelade Henry uduai ha ukpa jong u ban ma bi kitu baro ki ba pensitom bat penyap yu kum ki senran jong jisu ngidon kamban bud ye genuksa jong u Henry ka jing e kalong walada om dei baro ngidon ye ka jing pang nga jing pang kadai na kata kadao ngi keli barabor ke ei ka ba phinle lani kinle naga benta jonga kumno nganle ban yo nong Henry naga bentao jisu ka jing keli ka ba khmat du kalong ke ei ka ba ngala ban le naga benta jongpi ka jing suk ka bane bar ka jing kemen kawan haba kumu jisu ngi im naga benta ki wei larang i kwa ban kemen ben kemen ni ki wei kadai habangi ai bangi yo wong Francis bakhoy jong ka asisi hakani garukom man kasngi kadai ka Christmas naga benta jongi kajingai khublei Christmas besuk hagajing shisha kamut tu pinyo barabor kajing suk bat kajing kemen menta bat barabor kabasau kaburam jong kajing ai ya kajing kemen bat jing suk kabau jisu wan lam ngidai ban yo mat nengkong hagado nut bat nang tapan kapau syabar kajing kemen kabawan na kajing le kemen bakrau kabam don nong rim hagajing long mensim kam dei kajing le kemen kabajok kamen sim juga Christmas ka syong hagajing ai om hagajing pan lani kajing priang kajing kemen jongi ka bakrau bat kabane kalong habangi wan ra jing kemen hagajing im jong ki wei kham tam naga benta ki baduk bat ki basa marwei tung ini le kemen barbor namarba yau nong pen im lakha ban wan ra ai ka khubor jong jing i kajing map kajing kemen bat kajing suk hadu kat nu krau kajing kemen habangi kan mau ye kajing shisha ukpau i jenga man kapor ha kajing im jonga ukpa jonga ukloi ban khot jenga watla ngalong ulong pop ubakrau ukhun jong ublei wan long briu tang naga benta kajing i jong u yanga enom don bala ban simno ya kani kajing kemen nangi kajing duai jonga naga benta jong pi baro kalong tu trai un kerku kerdoi pi badun sumar sukher ya pi tu trai un pe sbun ya pi
barun lei snei phi barun ai phi ka jing man baha ka jing man mian ka Christmas ka basuk bat ka bakamen bat ka snem thmai ka bakamen ye phi baro kublai shibon eniro yau Jesus Christ kublai shibon father na ka benta ka to ka jingkren ka jong phi ka jingkren ka bakhia bat ka badon jingmat hadu kata na ka benta jongi ka ni ka program jongi ka long shisha ka badon jingmat toy lengba ka jingkren ka jong phi sa shisen kublai shibon father bat na ka benta jong phi ka bapet ya ka ni ka video ngatharai phili os ngau tho hi a phili tep hi kumno ban le hagi comments ki jong phi hagi item baladap ila yo e ka jingruai na kilong kami jong ka yamusyang kimusyang CMC bat mentapat na khos ngau ba ya kilong kami bat kilong kapa kumjo jong ka new helat thalbo garden CMC pa phinwan shikmat ban aya ka jingruai ka jong phi hakani por Kejingruai ke basngau melung, mat ke basngau syok mesim, hadu kata, habas ngap, mat kamtam namar balarwai, na kilong kami bat kilong kepa, ki badai ki rishat ba, jong ke yeng kesem. Ku belai shibon ya pi, na ke benta ke tu kejingruai. Mentapat ngin yo ihang ni ya ki saptem, bat ki sapruai jong ki kena arit, jong ke ni ke paris jongi, bat ngakot sya ke ni ke stage.
yaki khana jong ka Guns Unmates musical group bakin ai ka jing ruai ba ka jing tem ka jong ki ka kerteng jong ka ni ka jing ruai ka dai Jingle Bells. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Kajing iskuin ban pet yakini khana badi kasap ka jongki katno ka long kajing sarong habadan kum kini khana ke badan shisha ya kata kasap khamtam yakini ke badang ikhun long karta kublai shibon ya phi ki khana jong ka Guns Unmates musical group menta kum ni ka item ka bakhat do khot ngau ba yaki long kami na ka sengkan thai Catholic parish juai bakin wan shakmat bakin ai hangi ya ka jing ruai ka jongki. Bethlehem, Ya
Kat nu ka jing siang singain habang iyo ki long kami jong ka seng kan thei Catholic Parish Juwai ki wan yashim banta hakane ka program ka jongi ki siang sarong ru ban penmi ya kan ka video khnang ba ki wei kin yo ya ka jing kershan ka bangi yo na phi ki long kami jongi kubeshi bon ya phi na ka banta ka to ka jing ruai ka jong phi ka basngaw tanat hado kata menta ngila poi sha ka bakut jong ka program ban nga ai khublei ya i Father Hilarius Lamre, i Father Lawrence Rakusnam Paswet, na kabenta ki cingkren ki jongki. Nga ai khublei ya baro ki banok senyang syakane ke program ko jongi, bat khamtam nga ai khublei ya phi baro ki nong shim benta ki bala le bha hakane ke program. Na kabenta jong phi ki ba pat ya kane ke program ko jongi, nga kwa ban kerpat ya phi pin ngau bha ban subscribe ya kane ke channel ke jongi, ban like bat share ya ki videos ki jongi khnang bakani ka channel kan keu na ki vai ki por sha ki vai ki por ngau adios bai pasa ngashim kani ka kabu ban ai khublai Christmas besok bat snem thamai makamen ya phi baro ki pa jong ublai to blai un kur khu yangi ya phi bat ka balang hasatlak jong ka pathai khublai shibon